Na kabenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rep jhur rep so, lej banthit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Kajing penkre jong ki bor sorkar rengkat bat kajing snok tilang bat ki kenhun baper ki baju penlong bat wanra ya kajing pensuk ha ka ban yarap khamtam ya ki shnong bat ki than ki bajengai na ki jakasor kalalong kajing mentoi ke bakrau na kabenta ki nong shnong jong ka than khamtam ki pajba jong kari bhoi district ka MSRLS ha kajing itrelang bat ka Meghalaya Rural Bank rengkat bat ka nabat menta kasngi kalalum ya ki branch manager jong ka Meghalaya Rural Bank ki badan habaro South Li ki block jong ka district ki bakenthup ya ka Umling CNRD block ka Umsning CNRD block ka Jirang CNRD block bat ka Boirmbong CNRD block nakaliang ki nongtrei jong ki te ki bang ki balawan bani shimbanta ha ka jingelang ka balakhot da ka Meghalaya State Rural Livelihood Society Ribhoi district ha kene kasngi la yoru bansam ya ki nyotli ki micro ATM nalor ki bepat ki Southli ki micro ATM ki balayo khamman shwa nakti jong chief minister ka jalla ukonrat ke sangma haba khen kulum ya ka chingdon jong ki micro ATM hapo ka district manta ki lakot chaka khatwe tali bat kane ka khampan suk shushu ya ki pajba ki basa kham jangai na jaka balabu ya ki bang nakaliang jong ba BJ Kharshandi ubadi project director jong ka DRTA Ribhoi district habakaran hakilat pathai kubor ulaong balengba kajing pendon kam ya kinek micro ATM kan pensuk shibun ya kipajba kibasa asya kishanong kandong hakane kasngi laidon langru usri kamzalian ubadei u district development manager kan nabat uba tebor khongsni ubadei u district mission manager ka MSRLS ki branch manager jong ka Meghalaya Rural Bank ki badan hapo ka district bat ki business correspondent ajan na ki South Li ki block ki badan hapo ka district nakaliang jong ka DRD hantam yang day bat ini ka program ka bangi ya tri rengkat bat ka nabat ka bidesh pang ka project bangi sam yang ini micro ATMs syak ini ki business correspondent agents ki jong ka district ka jongi di hakating ka singi ka South Rick November arjar apo iyo ban perlong ya ka program ka jing tri lang bat ka nabat bat kunju jong ka MSRLS kabay bat kami ka district mission management unit dengan ka district jongi haga bangiyo ban khot yang ini ki nyongut ki business correspondent agents ban sam yang ini ki micro items ki ba PE khamat jumpi haga ni kasngi te kumunchi pentip ya ki pajba baro ba kini ki micro ATM si kide kita ki bala penbej nakaliang jong nabat hajing terilang bat kanika Meghalaya Rural Bank ka MRB jong kanika district te nakaliang jong ka MRB kilayo ban thung hadu khatwe ngot kini ki business correspondent agents hakini ki por bladep te Southli lani saungut kini ki business correspondent agents ngilayo ban sam ya kini ki micro ATMs but artli nakini ki micro ATM la yo bansam da u chief minister badun borom jongi tementa pat ikini ki nyutli ki micro ATMs ki bangsa ikini pat yo bansam takasni shikini ki nyungut ki BCS ki bangsa te kumbut chubentip hi ya ki patpa jongi district ba kani kajing thung ikini ki BCS lain kajing appoint yang di BCS ni kalong kawai kesenjam kaba kanabat rengkat bagajing trilang bat ka MRB kila shim yang di kesenjam ban pet ba kita ki banking services nani kita ki kam ki ba ki bank kila ban ai kita ki services ki bagi bank kila ban ai kila mempoi shigini ki than no pendong jungi di hakini ki meeting ki baladep mengilayo ban penlong bat ki banks ki prepare jong ka district ti ngila pan pau shiki ba kadon ki jing ka bakrau ba ha ka bidei bat ki banks ti hakini ki district hi ki jongi ki bopun hi ki banks ki don tang gi ki jaka kum gi nongpo ki bernihat ki khanapara ata ki umboi ki borumbong bat ta ter rei on ngi pet ki gini ki than ki ba
syaki nong kundong pat padang iyat tangguba pran 10 kilometer na kini ki jaka ni syamba ki babun hi ki shnong kim don kanu ka bank ka ban la ban ai ya kata ke service syaki pajba ti kani ka wara ka chinge syaki pajba kham tam hagni ka juk ka pemerintah haga baka sarkar India hi ka kwa ban wara ya kata ke DBT nani ka direct benefit transfer hakaba man no way beneficiary ubayo jingerap ni scheme sarkar kala mendai ka scheme shispa sngi ni kala mendai ka scheme ka bagi ai jingerap ni self help groups nani gibi kijat scheme ru ka sarkar hi ka banrap ba kini ki beneficiaries lani kini ki nongyo ya kini ki scheme jong sarkar ki dibandon ka bank account te ngiju ong ki bank hi ba lari ki briu hi ki play ka bank account ka bot bagi briu hi ki dei ban yo ban penut kam ya service ka ba to ka bank ai te lada kini ki bank pat ki jingai na ki jakasa ka jongki tekan long gonu kan long ta ke ka bang nomor ra ka nu ku jimentoy nomor ba ki pajba onda ki lech ki bank ban withdraw nani ban sei pisa ka jongki ki don kam ban pelut chibun ka pisa ha ka lech ka ban ka jongki te khamtam menta ba kani ka bailej baiwan ko la remba te ka don kata ka sukhian ka liang jungi ba ki pajba hi haban siu bon ka pisa ka tengka tang ban bay nak menta ka lej kawan ka jongki te ta ka jing wan jungi ni ki business correspondent agents kawara ru ka jing mentoy shi ka pajba nomor ba kini ki BCA hi kila ban lej wat sha ki ying jongki pajba kini ki pajba hi don kamban don tangan ki rupiah card ka bagi bank in ai ti ginu ki belade hi kita ki beladon account ha ke MRB bat ki badon ki rupiah card kila ban withdraw ya ke pisa na kini ki micro ATMs ti i dor leni amount ila banlong i berit ibala nomor ba uwi business correspondent agent unla ban lek transaction ka bam palat ya ka sipo jar ti ka bumut ba uwi beneficiary lada withdraw la ban withdraw palat ya ka arja tingka ring isutu ba arja tingka ru kolong ke ga momentoy shibun ya ki pajba jungi khamtam kitu ki basa seki than no kondong jungi par khamtam kitu ki pajba popli ki baduk ki ba umla ban kot bor ban siu kata kedor ke bahe ban wan ciki bank bulut ke bai kali ke bai lenti ban withdraw ya ka bisa ke jongki ti nakaliang jong district ni ai kulbeshi bon ya ka nabat nomor de ka jing trestom ke nabat berkumju ke MRB bakil ayo ban wara ya ke project mengiyo ban senang ke district ke jongi baru kumju nakaliang jongi ngelakan tuhi ya ki ki banks ki la bende ki state bank nata ki corporation bank ki bank of Baroda baru kumju ki private banks ki kentu ya ki ba ki wan shakmat ban thung lani ban appoint ki business correspondent agents market kum ka thong ka ba u chief minister betom borom jongi ru labo ba ha ka district jongi ngi ban thung sakumnu sakumba shispa ngot kini ki business correspondent agents ha ki district te mentangi nang sedang khatwing ngot te la dangi yo la kumnu shispa ngot ki business correspondent agents kamot ba kan wara hi ka jimentoy yo pajba jongi te ya ka pementahi ngi don tangi we business correspondent agent hajirang block laingot homling block sangot hapo umsning block bat argot hapo borempong block te la dangi yo shishu ikini ki business correspondent agents ka bomot ba iwe i circle lani iwe cluster ibadon hagini ki block jongi ngila ban penyat dan dia ban penterikam yakini ki business correspondent agents